Haki Khubor ka Batesi TV. Kamda ka Mahindra Powerroll India's #1 generator. Pinlat ka khuslai lahamiat nishai. Spare parts but service ru pinyo klem jing khuslai. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Jaintia Joint Action Committee on Border Issue hakar penyotrik ujulio arajar arpusan Keladawai ke Sorkar Jilla ban pina pahara teki pulit ke Special Force 10 kena ban ai jinganda bat ban pintikna yaga jing shinga jigi pat kasi penar ke besyang basa haga shinong lapangap nakada ga jing syak pendik hagi jai pendu karbi bat haki pulit ke Jilla Assam. Hagi jing akan mekilat patai kubor chairman joga senjak QH nong West Jaintia Hills uba Lipan ulaya thu bah hagi jing akan baru sembut midang ba ka Jilla uba kemi ikatanat kampo yeng buat preston tensong ula kular puan sapha pahara yaki pulit hagi shinong lapangam. Uba Lipan bat uba shnong joga shinong lapangam kilaya thu ba mentari lei kilaya jingtip bagi karbi latmu ban penjulor ya ukaba belarap shitam lagi nong shnong ha ulum penthor. Telenti kumno ban yo kata ke songsok songsan yang pedeng jongi bat ki karbi ki song hangte ki bedon na pedeng ke jingi kaje te kabar ngai play ya sing malang bofer ki banga ngan kalian jonga rong ba song ngam la sumonyo akabang ngimpoy perkhat ba makiru ki don ke jing mot buha bat ke jing tersan ke baskem ha ke jing dai bat ke jing syak kan turput jongi kum ki song hangte bat kebalai ngai play ya ka Government jungi kebasan chanta bat kumjoro yai deputy chief minister isar preston tersong ibalai ngi kene galat panyo pan yakendo kamera jungi pan ya kren ya ke ba banlong ke basgai ka jingnya dai bat ka im ka yap jungi ke nong song te ha jingnya dai bat mengi kum ke nong song hante kene kam dai ke sin ke ba nongkong ngi andai kene ke sin ke balai Kare kecaka ya kaji menta la ayangi da kilong swamat swa ban mangingi dai kinong ri kinong yo kenti kumonong ban pait ban sumar ya kene kilum bat kilong kha pada kene kilum penthor ne kilong kha ke badon hante ngim yo ira ba kadon tang ko wir kilong kha ba badon jom karbi andai na do kilong kha bat kilum ni don ke saki sebut kum kinong song hante bat ru ke jo ke pot kat ba mangi kinong song menswa kampat da don rekanem Kristen ki longsong jongi ki hagite ki jaka ki saile ki niam ki kom bat ki saile ki festival hagite ki hagite ki lum bat hadu mentangi kum ki longsong andangi la lech rekanem Kristen ni sumar ki bagi longswa manswa ki la yangi bat ni le ya ka badaya ya ka babaha na benta ki mlang salang bat ki sulong katao bat hagite ki lum nagaliam ki longsong jongi ki balong tang ki nong rap sudah ni pendon kam ni kita kilum hakaban rep ya kubalum pada hakaban rep ya ki sopan saw pat kum ta sibun ki jing rep bangi ki nongsong snong hante ni ara pada kejur kopor kisngi ki baladam kisnam ki baladam kam don kano ke jing yakne lana ke jing ikna dan pedeng jong karbi ban bangi kum ki nongsong snong andai ke penongkong ke jing pensngia bangi kum ki nongsong snong tolong ba house name arajar kapendai Nagalian ke bor autonomous council jong ka Karbi Anglong kalau penteri jul bor ya to serok begitu bisnam dan nagalian jong ni dor bar snong ni ya tadi ni yang persa arkan bat jeng don lang iseng balang aku ko ndai ngam tip nagalian ka government hak bisnam nagalian ki bor administrative ki ele kuno ka asam ka yo bat penteri lain do sngi lebat met ya to serok par house nam arajar arulai Nagalian jongi ke dor barsinong iyo ye skim naga government ke jongi kata ke skim jaika ke bangi khon ngithung ye kideng ha kite ki lum thor patandang le thung ye kite kideng ine ki karbi kisim ke bu ke bakam tra ye kite ki jaka bagade ke jongki ta ke jing penyaj pastat jongka district administration bat ke government ke jongi ta kadon ka jinge se tho bat kadon ka sekolah hangte ba nang nei sekman kam dai su ba nagalian ka government jong asam kam dai ban penteri kino ki department nagali ke jaka ban nagalian jong i kinong sam snong ro ladangi yo kino ki jing bentoy ki jing yadai ban ka imlang ka salang la ka roy ka par ka snong ka thang ngem dai su ban tre light na ka kam rep
haga pakai karbi ru kila bandre pan mangikung nong song song te ru kila bandre andai da kabam poi perkan haga chpeu tarik jong na bunai Nagaland jong ki karbi ki wanra ki pusilum bat kunju ki sipai ban yadai ki lamba ke jing tersan lang jong ki sen halang jong ki kita gede ki se kila kam yala de ba kate ki jaka gede ki jong ki pada ke jong por ki penjulor ye kite ki jaka da ke ba ki mut ban thungding da gede ki jaka te Nagaland jong ki kum gedor barsnong ni ai galat ye ka district administration bahkan wat ye kila kelenti kumno kinle nang ban long to basuk ke kemen ingi kum kinong song song andai Nagaland jong kum kinong song song yo iba hatu artayong ni ailat ye ke government bat ye ke district administration andai Nagaland administration kamla le era namar kata kadang ni Nagaland jong kum kinong song song ngimban se agar bosan tarik ni hak ban tol dal desa te ban penjulor hak ya kita gideng ke bala tung kata kita ban penpau bagatai kata ka hok nong ti jong ni kum kinong song song ni hak ban penpau ke pertai ba ni hak ban le ye ni kam dalade nang ba ikarbir kinyo tip jagane ba kane ke jaka kata kinong song song jong kinong song song lapanga bat ka government jong ni kan tip ba kata ke jaka kata ka hok bat kinong ti jong ni kum kinong song song te Nagaland jong ni kum kinong song song ngila ngiyo ngidon kesebut Nadu ki pata ki Bangladesh register ak district of West Jantia Hill district bat kumjur ki land holding bat kum tata ya kan ke segi sebut ngala de bai ceki segi department baper ngatharai baka government ya ke babat ya ke bor sensar menta bakin sim ya kini ki land ki lanti ki bangi kum ki nong song song ni don ki segi sebut ba makiru kin yo ke segi sebut ban penyat jenti yau putusan mandala poi ke por ban ya penbaik pun tak kini ki art lagi jelas. Karena kalian jongi kum kedor pasong ya population, ba ai baga government kan simti ya ke ba kalian jongi kum senang senang ke depan, pada kum juro kum bangi ya kendu mentai ya isa, ba kalian isa, kum juro pada tim jongi, ba ini siang pan ai ke cing ada kamkloy yang kum kinong senang antai. Namar bayi mentai, nado ketuga arfasat. Special force jom ki nong karbi batum juru Nagaland KSA ke jing simenta juki kadon ke jing penma kadon ke jing barngem yengi kum kinong rep monte te agane ke por ke ba yengi kum kinong rep kana yengi kum kinong samsno namar ba dang mentang ye thung yo ba ante ya lutor tala dadai ba ngi kinong rep nim yo alat pan le pe yo ba pa kebamut ba kamentoy yengi la nim yo alat pan le pe yo menta Kamar kebetulan kami ini ngihapan pendiang yang umum, ngihap ruban le yang tay senang bau tu upah jumlah urusan. Iwan na kabanta ban ay swa ka jing kublay ka pakerpang ya kanika sarkar MD itu bat kumjuru kerpang ya ki bor jom ki police force bat kerpang ro kamtam ya i home minister ibadai deputy chief minister bat kumjuru ya chief minister budon burom jongi amari ya ka balajia ha ka to kesngi ar pusan terik hangte ya po lapangap ya kaba ki breu jong ki karbi ki lawan ban lebor ban thombor da ki biwan ban pha ki breu jong ki ban thungding bat ha din kata bagi breu jong ka snong rekat bat ki i paiba jong gari jentia ki lawan ban pe ban saki ini i baka don sisa kata ka jing lebor dan ka encouragement i ki jakak badai hok da ka chiliang mentang ilaka bat kumjo da ka dor bar chong jong ka lapangap te haka jo kapor na kalyang jong ikum kibrio to kapor kila don haka jimbun jong paiba di yulum lang hangtai kila don ya ka ta ka jing general hoi ya kita gideng pat gimi kensan kibrio jong ka Assam ki badai ki police Assam rekat ber kibrio jong ka KEC rekat ber kibrio jong ki Karbi di bawan ban siat tirkas ban siat suloi salor ban siat ki rover bullet ro ya don ki member jong ki bala dai lagi terpeng ban kota terter ti kalong ka ba misngausi na lor ba ka sarkar bat ki bor jam district kila ba ki briu jom ki ba kin ya kren ya ka jing ya penbek boro arliang ka ba mut bat ka sarkar Assam ni na po ka West Karbi Anglong ban na ka West Jantia Hills ya boro ar mut ki DC bat kumjo ba ki briu jom ka sarkar jom ki te nrai kimburam na mar bala dep impose ro ya ka status quo nrai ki wan na ka banta ban pinkeng hoi ki ni kila tip ba dei ki jaka ki bengi ha ki ban ya penbek tikena om ban ingin ngai yo tau
imaginary line lani utau Google Maps ya line pakila mudur maki raina markat pampat don hi ka recommendation baro artoligi state ka ngiro in hapat hila ka jong ka khandau in batriang la ka jong ka khandau na marba ka ha pa ka jin peching jing sinchar jong ka sinam te ha to ka por long ki briu jongi ki jin jar ba mala ka por bon sin begini ki karbi ki wan ban popular ki wan ban penwit pentut pan wanra ki jing ma la ki wanra ki jing penjulor ko magani ki por bade ki sowing period bat kumjo ki por harvesting period ani ka por thung bat ka por ot yo kuba amarngi ki nong rep amtai ki dang bon ba ki nong rep kumba 30% ai ki nong rep par kitu ki dei ki langkha la jong tele de ki myo ban rep ki langkha la jong ha ingin lai rep badi au tu lom ru be tung ding ba le thombor ka asam ba mi thung yo kuba lom hang to amar bagi bon ki nong rep na ka banta ka jak po jong ki te nakata ka daw mangi wan menne hang nengi wan bu ya kanika jingkerpat dan nika petition caka sorkar ba kanyerap bat tha kloi ban le kat bala let's say hadu menta le shai le chisngi begin set up ya ka temporary kam hangte amar bagi priu jong ka force dan niki pulit lapo ka jela miklia jongi kin yo ban shong ban sa ha ka tu hi ka jaka ha ka tu hi ka lom namar ba ban yo ban pet ban i ya ka tu ka jaka begin singai ban yaj ban yeng ginong rep jongi hoi idang don sisa gi jaka tiba hab bantung biang yu kuba namar ba ngidang up ya ke let's say kan ki por ba gi don ki por gi ba jenjar ba ki kimpadon ki proper irrigation canal te ngidang up ya ke slap na lor te na kata kadaw ngin hapan pendep ikitu temantang ngim not show nado be jia katu ba ka step jong ka ar pemru terik ro ngantau benai ngila yo ya ka report na irang ba snong bala don biang ka jing thang ya kita ki trap dan ki jing trap ki ba ki nong rep ki bu i jaka jong ki la don ro ka jing julor hangta para don ro ka jing temu jong karbi pan pendo pendam sio kuba ba ki la thung lepa ten na kata kadang ngi wan ban kerpat menne te ngi sngau burom sikade ya ba i deputy chief minister badon burom jangi iba preston tensong ila kular ban le kat bala ban pen kloy kani ban nakaliang ka sorkar hiro bai ong ba in pembor ban yin yele ikani na ka banta ban bu lang hang tu bakala ban long ka adjacent kam bat ka asam kanang bagi blu jongi kin singai long ban yada ya tu na mar ka tu kan ha kata ka benta ka badai ka different place dan ka jaka ka ban kin ha ban ye penben na mar ba kan long ka safety ya ka life jongi bru ki badan hang tu actually ya ka aupo santai ni kwa bakan yo da ka permanent rei hakan ka pot pemerintah ban ngin up hadu kan yo ya ka post ya ka outpost ka permanent kalong ka simpor namar ka jingjangai na sai sama outpost ban na khanduli ban na bertu kalong ka jingjangai ba arpeu hadu lai peu kilometer hadu halo pangap namar kan ka road condition kamlong ka babha kalong was ba ka dei kiti bat kalong khorum kharam dagin yai hadu na khanduli halo pangap te haban lei sepo lapangam in hab ya ilumbaga namdong bat kumjuro ka senro bat ka siapnai ke snok berit kan anda po yang to kala po saka lai po lai pesan kilometer te ka po ka bajia ke ni jinjia kan dalap po yang to kala bandon ke ege jinjia ke sosi te na kata kata mi pan hi ya ka outpost ka permanent ya ka home bat kumjo ya ka sarkar pedon borom jengi masing baha ban perkhat lang nanti na ba kan le no ya ka permanent te hakan ni ka por pat na ka banta ban wanra ya ka peace and tranquility amengin meeting ya ka chongsuk chongsngai jong bubun balang kamtam binong rep bat ki snong lapanga bat giwe ki jai menru khasi penar ki badan hangtu na ka banta ka ni temporary kam kala bandai la shai la chisni kata ni kwa eta jong di pusisiam wong ha ya ka ni kin penkloi kat bala namar ya kata sisni arsi tumla namar bagini ro ini hab isong hi ya ka jing perkhat joki tena kaliang jongi tingila ong nei bala kat bala eta subu kesi sajai dalam kamba namar ya kani to hoi ni habia i segi lower division jong hong ro na ka bantang min pensio wiki na do ka DGP IGP bat kumjogi SP bat kumta ter na ka bantang kloi kat bala i kani begin man ra dia chong suk chong changai om bangi kwa pulit na ka bantang begin surur bania kun ni bania fight ate. From the hills of the east, a new voice rises. Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity.
Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here.